National Highway NH6. Bad nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ki longkmie longkpa, ki khun samla jong ka thaiñ East Jaintia Hills, kiba la ai ka jingkyrchan kaba pura mynta ka sngi ha ka jingïadei bad kane ka program ïakhih kaba la pynlong da ka KSU East Jaintia Hills District hangne ha headquarter district East Jaintia Hills. Kumjuh nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ka dorbar shnong Khliehriat bad ïa ki nongkitkam shnong baroh kawei kiba la shah sngewbha ïa ngi bad ha kajuh ka por kiba la ai ka tidiang timun jong ki ban ïadon lang bad ngi mynta ka sngi ha ka jingïadei bad kane ka issue kaba ktah mat ïong ym tang ïa ki paidbah jong ka East Jaintia Hills, hynrei ka ktah mat ïong ïa ka thaiñ state la mihngi ka North East baroh kawei. Hashwa ba ngan kren, ngan kren lyngkot namar nga la ïohsngew ïa ki kyntien na ki para nongïalam bad kumjuh na ki para samla kiba la pynsngew ïa ka jingeh jong ka thaiñ East Jaintia Hills, khamtam ha jingïadei bad u National Highway 6. Bad ha kajuh ka por ngam lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa kawei na ki political party hapoh ka jingïalam u Pun Dame, ngi ju khoi dei u Pun D L Rymbai, uba don lang bad ngi ban wan ban da jngai lang. Ngi ai ka jingkhublei kyrpang jong phi ïa phi namar phi la pyllait ïa ka por ba don lang ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Bad ha kajuh ka por ngam lah khlem da ai khublei ïa ki heprit, nga ïeng ne ki don ki heprit kiba wan ban snoh kti lang bad ngi. Ngan poi sha ka phang ka bynta, ngan ai katto katne ki symboh ka jingïadei bad ka jingsniew jong u surok hapoh ka thaiñ East Jaintia Hills jong ngi. Lada ngi phai khamtam ha ka liang ka ïoh ka kot bad khamtam ha ka liang ka jingïoh lum khajna jong ka sorkar jylla lyngba ka thaiñ East Jaintia Hills ka long kaba pahuh haduh katta katta. Hynrei sngewsih ban ong ba ka jingïoh lum khajna na kane ka district ka jong ngi bad ki kam pynroi pat ki khanglad ïa ka district ka jong ngi. Kim ju peit, khamtam nga kynnoh ïa ka sorkar, khamtam hapoh ka jingïalam jong Chief Minister, ha ka jingshisha, ha ka jaka ba kin pynshna ïa ki office, ha ka jaka kin pynshna pynbha ïa ka surok, ha ka jaka ba kin ai ïa ka roi ka par ïa ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei kine ki political party kat nang na kawei ka por sha kawei por ki nang pynkhlaiñ shuh shuh ban thied jaka shabar jong ka jylla Meghalaya ban shna ïa ki office treikam jong ki. Kane ka long kaba pynsngewsih kthang ïa ka district ka jong ngi. Haba ka nan ka pung dohkha ka don ha kane ka jaka ka jong ngi, hynrei phi khwai na ka pung dohkha napoh East Jaintia Hills, phi leit phi pynban ïa ki dohkha shabar jong ka jylla. Ka pyndap ïa ka jingsngewsih ïa ngi haduh katta katta. Ngam lah khlem da ai khublei kyrpang ïa kiwei pat ki seng, khamtam ki seng ki nongïaid kali, naduh ki president secretary kiba wan ban shim bynta ha kane ka sngi kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingpyrshah, ïa ka jingshah ñion ka jong ngi ha ka sorkar jylla bad ha ka sorkar India, kumjuh ha ka National Highway Authority of India. Kane ka jingïakhih jong ngi ka long kum shi bynta ban pynsngew sha ka sorkar India, khamtam ïa u Union Minister uba dei peit ïa ka Road and Transport, National Highway of India. Nga sngew ba ka jingïakhih jong ngi mynta ka sngi kam pat da shongkhun haduh katta katta, namar lada ngi phai khamtam ïa ka jingsniew jong u surok ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Hynrei ka jingwan jong ki paidbah na ka thaiñ jong ngi ka dang duna. Ngam lah ban len kumba ong uwei na ki samla rangbah jong ngi ba long ruh muktiar na ka thaiñ jong ngi uba kham paw mynta napoh ka thaiñ East Jaintia, u samla rangbah Kynjaimon Amse. Hooid, ngam lah ban len ba ka jaitbynriew jong ngi, ngi im sngi tang ban kynnoh iwei ïa iwei, ngi im sngi tang ban ïa kdew kti iwei ïa iwei. Hynrei ka jaitbynriew jong ngi kam ju kdew, kam ju kdew ïa ka lynti kaba beit, lane ïa ka lynti ban wanrah ïa ka jingtylli ha jingïadei bad ka roi ka par. Ngam lah ban len, ngi kum ki seng bhalang ngi shah kynnoh na ka por sha ka por. Nga ong ïa phi, teng teng baroh baroh ki paidbah ki ong shaei jah ki seng bhalang, ki don ki WhatsApp group, ki kynthoh laiphew jait khamtam ïa kine ki nongïalam seng bhalang. Teng teng nga pyrkhat ba hynrei lada ngi sngap ïa kane ka jingshah kynthoh jong ngi, imat ka jaitbynriew jong ngi kan sa jah rngai. Teng teng wat ki shi tnga ruh teng teng ki dang phone sha ngi ba, o, ka lok jong nga ka la jah na ïing. Nga teng teng nga ong ïa ki, ong ïa uta u rangbah uba phone dang ha kine ki bnai. Ha ka por ba me thoh bad ka lok jong me, balei nga long sakhi ma nga ne kumno? Nga sngew lehraiñ haduh katta katta ba ka jaitbynriew jong ngi, uba shah shoh ka tnga ruh phone sha ngi, uba shah beh ruh phone sha ngi. Namar ka Ka jingshah kynnoh ïa ngi ki seng bhalang 30 jait 30 kiar. Kane ka long kaba pynduh mynsiem ïa ngi haduh katta katta. Hynrei ngan ong ïa phi, kum ki samla satar, kum ki rang radbah jong ka jaitbynriew, wat duh jingkyrmen. Ngin ïa ïaleh na bynta ka daw bah, khamtam na bynta ka roi ka par jong ka thaiñ jong ngi bad na bynta ka roi ka par jong ka district jong ngi. Ngin ym kynran dien, ngeit skhem ba U Blei, kumba ngi la ïohi ïa ka sakhi kaba mynne, wat U Blei ruh u don ryngkat bad ngi. Ha, ngi tip ha kine ki sngi ngi don kata ka jingmut kaba ngi ong ïoh lehse kan don u slap. Hynrei mynta paw shai ba ka bor jong U Blei ka don ryngkat bad ki paidbah jong ka district ka jong ngi. Ngi kum ka seng halor kane ka bynta ngin ïa ïaleh katba ka sorkar lyngba ka National Highway Authority of India kam pat pyntreikam ïa ka mat ka jong ngi. Ngin ïai bud dien ïa kane ka kam bad nga ngeit skhem ba ki jingïakhih jong ngi kin nang jur nangne shakhmat. Kumba la pynsngew u secretary mynne ba ha kine mynta ka miet hi na ka liang ka seng ngi la kyntu ïa ki para, khamtam ïa ki nongñiah kali. Ka jingkyntu jong ngi bad ka jingkyrpad rit jong ngi, kane ka dei ka jing request ba kim dei ban ïaid lyngba une u surok. Namar une u surok u la sniew palat, ki mynsiem briew ngi lah ban duh noh khamtam ha ka jingjia accident. Kawei ka jingkyntu jong ngi kan sdang naduh mynta 7 baje bad kan kut 5 baje mynstep. Ka dei tang ka jingkyntu jong ngi ba kane kan neh shi taïew. Kane ka dei ban neh shi taïew. Ba naduh mynta janmiet 7 baje kan kut lashai mynstep 5 baje. Kane ka jingkyntu jong ngi ym dei ka jingpynkhang shnong, ym dei ka road blockade, hynrei ka dei tang ka jingkyrpad rit ïa ki driver truck bad ïa ki nongñiah kali kiba ïaid lyngba une u surok, namar ngi tip ba une u surok u buh jingma ïa ki para mynsiem. Shuwa ba ngan pynkut, sa shisien nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki paidbah kiba wan ban ïalum lang ha une u surok bah. Kumba ka seng ka la pynlong ïa ka program ban ïathiah surok, ka long kaba jop lyngba ka jingwan ryngkat jong phi. Ngeit skhem ba kino kino ki program ngin sa shim hadien, ngin sa pynbna. Ngi kyrpad ïa phi ba phin ai ka kti diang kti timun jong phi, khnang ba ka jingïaleh jong ngi kan nang ïaid shaphrang, khnang ba kiei kiei kiba ka jingthmu jong ngi kan long kaba pynsuk khamtam ïa ka thaiñ bad ïa ki paidbah nongjong shnong kiba don ha kane ka thaiñ. Ngim lah ban len ba ha ka por tlang khamtam ha kane ka aïom tlang mynta ka la sdang. Lada une u surok ka National Highway kam ban siang rong ïa u, kin sa bun ki nongpang ki ban mih na kane ka shnong ka thaiñ Khliehriat ki jong ngi. Ngim lah ban len ïa kane. Khamtam kito ki shnong kiba don ha syndah jong une u surok kin sa mad ki jingpang, ki jingpang kibym lah ban jer. Te ngi ngeit skhem ba ngi na ka liang ka seng ngin sa shong ïa ka sienjam sa ka sienjam kaba lai, ngin sa pynbna hadien, khnang ba ka jingïaleh jong ngi kan ym kut tang hangne ha surok. Te da kine ki kyntien, march shaphrang khlur kari, im slem ka KSU East Jaintia Hills District Unit, im slem ki nongshong shnong jong ka East Jaintia Hills District Unit, im slem ki para seng bhalang napoh ka thaiñ East Jaintia Hills jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa ngi, khublei shihajar nguh.